Minta kasngi ke arpul tarik unailar arjar arpusan kahitu was kasihil distrik kalalej banya kendu ya usim jong kahima remberai ban ujor bat ekran halor ka jinjabo jong pinyut badon hapok kayo remberai kahitu hadin bakalayo ya ka jing ujor kalalej ban khmi benya halor ka ne ka jinjabo kaba penlong ban sma kham tam ka bakta ya ka koj ka khia ya ki khun ki ti ki hajar jong ka dong ka than kumju ru ya ki nong shong yo bat ru ki nowan yo hadin ka jing ekran halor ka ne ka jing ujor usim ulay thu shai bakala don ka jing wat na kaliang jong u na ka benta ka khoj ka suba jong ka ne ka yo kumju ru kala don ka jing kular na kaliang jong usim ba un sa shim khia halor ka ne ka kam hapo jong u benai Desember usim ula kularu balada yo ya kajaka kababiang en salet rano ya kita kinyut baro sya kajaka jong himas remberai Api sup no halor kane ka jing song dukan jong pi hang ne jrong kinyot. Ka snow jabo pi song kan ne le ka sma ka te ne le ka bang re pi song penbet ro di penbet je pi im dong yo Tolong ba yepi ki ai na kaliang usim ban song ne. No pi singa ba ki ai jrong nyot. so no ba mio je ka ba song ma ni se wan yo Ne pi song di jing ding ne pi singa kum no. semua kalau jabo pelat ni jaka Te bo palan. Te dang krong bai musur bai tik tik yepi. dang kau le tek Te ka eu don ban ong na kaliang jong pi. nong wan di jadi ni te dan kamban ong me dan templi ai kene jaka jabo pelat ni jaka dah tang ban ya jo tham yo jaka yu chu Kum no pi song dukan hang ne jrong kinyot. Nah kalian jongi tengi nah kalian jongi tengi langsung wit bahagai langsung coba te ndai tanah kalian jongi yang tengi baik kinong wan yo tang tengi kuat banyak tengi kuat bantiet tang bang kumno pinyat baik kan ti kat ne kin kam satu melong kin lek satu pimlong te beli tengi do no bantiet để teng kim bạc xe hay là chính toàn cam thì thiệt và đặc thiệt trong kala storm thì cái Te ka ei don ban ong halor kane. để các bạn don bằng ông để các bạn ta đọc siêu isun a ya thì nong song yo ya thì nong van yo cho các bạn ở đây bạn cũng đâu bạn ya rap bạn phần hai cái này bạn phần khuya Tumot haba pi song ne udang simbai musur bai yepi. nanti kita lagi kita yang Te kum non ka song jrong nyot mo. di bay musuh di bay parking kita kita arlai bentang kita yang na kalian jongi ka seng hitu west sel adin bang yo snow yo ka ji ut yo pat ba no song yo hang ne ko yo ram brai ha ka be de ko nyut wala the hang ne khmat yo ka ne ka yo ti ni ko seng ni wan him ta ban jurip mak khmat hi ya ka ne ka ji the yo ta bat ni la persang bale ya kendu yo siem ru ka ne ka imar brai wala kalian yo siem la kubur hi ya kata ka e ka jing e ka ba ki sem ya kendu no so yo ni rei na kalian ka jong siem ulah pentip sengi ha ka bang layo ban kren layo ban ther bha bat siem jo imar brai ulah ong ba ni la persang la kham slam ban wat lat wan ti ha ba ya de ka ne ka jaka nyut dan rei na kalian jo ka hima kampat yo ka jaka hadu mentaro tinggal yo so la kham slam ya ka ne ka kubur dan rei ni wan kni mentang ni i ba kini kinong song yo hang ne bar sodong kisong halo jong nyut sisa kalong basetot hadu kata-kata isin e kinong song yo ti na kalian ka jong sim ulah kular ya ka ba unsa sim ka jengkit kri barwat ka jaka nang ban yo bret na yo sakawai pat ka jaka mar kan ka long ka hamat pedeng yo kayo hamat the yo yo kami kinong song yo i sakhi la jong kit kmat sisa kalong ka ba isin e kata-kata den rei na kalian jong sim la kerpat ba laku no na kalian jong ba ina sya stop ba ka hima ka wat ya ka jaka ya ka ban lithe ban ibret yo nyut hakaba ka hima ka wat lat mentah
ti ngangit scam ba sian ngit so nang budin susu bai sian usim selaban petrikam no yakni kum kahima ban bret no sakawai pat gajaka perkun no par ne bakanam songsa su akan kayo tenang kalian yang seng iso ban ong ba haduk kan hing yu i de lagi jogi khmat sisa kalong kepada isen e kayo kahat kan no kajing smart song halor jong ne nyut ti Gimdon na isu ya kaban ong ren mar na kalian jong ka ofes jong sim kilabu ya ka hukum kata ngis khem ngisanang budin susu ba sisin kasih ngat yu i ba kini barok ngi yu i ba kalong no ka ba khoi kayo ka ba itanan tangom ta Nakalian jui kaseng itu West Kasil District. Kumpul ong presiden lawan yang kendu ya im buat inventory nang paki katu kelingut ki nong pit ya kahima. Kaba ngila yok banyak keren kalong ba yang bagi awat ya kajaka redon ki bom IMC nakasunong. Ta kabu ya. Tendai nakalian jui kaseng yang ba kapur te kaladu kolat nomor unsnem adon kaman le kloy. Kaya na kadang di dalam kacau kemat ini seng lawan ban jurip ang ila yo ban keli gini kini sendiri uru atno gila ya tu ia jadi susat jadi semua wadangiru mentangi su kembakas semajur buat kadap leer pot di kamtam le nang ne nuan ra kajingpang ginung sungyau nang ne nuan ra kajingpang ya ki nong thit nang ne nuan ra kajingpang ya kini ki ba don ki ngisem hang ne ha saudong jong kane gajaka jadi terpat jur ya ke hima tu sim badi kipat ba kamtam ya ka office jong UDC bantur kelalam ya kane ban nakaliang ke blok ke badon ya ka skim kum ka nakaliang ka department jong ka SBM ke nakaliang juga seng lada ya kane kam kimle ngin sayat dagoi pat